Shubor Nagaslem Jong Nongsan Hima. Ka Commonwealth Parliamentary Association Zone 3 kabadai ka seng jong lampang ka yung dorbar tawan jong ka than stay lamingi hanne ka sngi ka khadwai tarik ujeliu arhajar arphuai kila yashong jingelang langba ka virtual conference halor bun kimat ke badon kam bat kentho bro ya jingsya kentho jong u MLA ka jela Arunachal Pradesh uning nong ering lampang jong ka jela Arunachal ulalong kum usong knor bat ki lampang na ki jela ba pher kata ulampang ki ying dorbar thawan jong ki jela Meghalaya, Tripura, Mizoram, Nagaland bat usembut lampang ki jela Assam kelaya Shimbanda ki bom semlala bani Shimbanda ki dai ulampang ka Manipur bat ka jela Sikkim ulampang ki ying dorbar thawan ki jela Meghalaya oba medba ula pentip ba ka CPA kala shim yakarai ban lek ban ujor halor ke jingsya kentho jong u MLA ka Arunachal Pradesh uning nong ering bat ban IT ya ka dorkas ha u menteri rang badu kari u Narendra Modi bat cha u lampang ka ying dorbar jong ka Lok Sabha u Om Birla la ban supen kan mau badang sian wei u samla u ba pendon kam ya ka YouTube u badai na Punjab u Paras Singh u la kentho ba u ering u MLA jong ka seng Congress dai u nong song shnong jong kari India baru ka jela Arunachal Pradesh kadai Shibanta jong kari China ngaso baban bendip sepi mentakasi ba kumki lampang jong kiying dorbar jong baro pratli ki state jong ka North East ngilai shong ke meeting menta lingba ki baki ong ke virtual meeting lingba ki TV banyak keren ya ke agenda kata ke agenda kalong hakabedai kajing syak kentok kajing syak kenben kajing syak nyoben jong ni kinong North East ha kitu kibasa syathi syakiri thor tina soba ban bentip ipiru ba unia ubreu bal kentok umni nakaliang jong ka assembly jong ka Arunachal kila pakem syat wud eu bat ula syakem mentabat udon hapo Arunachal kini kijing keren kentho yangi nasyani sapo North East sate lamingi kini ki pratli ki state ki jujaman kapor bar kijing syakno yangi barobor ba ngilong ki khmat ki basendam ngilong ki dur ki bakumne ki bakuntai ngimdai kinong India bar ngidai kinong China bar kunta terter kajuan baha wat na kitu ki beliau ki batip syai bang ngidon ngidai ki basa apo India baka judan ka jingkan tak kabo bensosi ba kabo pendiau habang ngilai sabar jong ke North East bal ni so kani kawan ra ya ka jing so jangai jongi negeri India nrei kani ka kes ka bajamanta de kani ka kes ka bomanta ka bangin simkhia ba halor ka jing syak no ka jong une uwe MLA napo Arunachal Pradesh kani kamde ke bagni shushim kumne namar borok kata kino ki dekum kini ki jingjia hage bagni juyo i leng bagi kot kubor ke jingsha nyon ben ke jingsha bat bor ben ke jingsha ben leben ke jongki breu ki barang ni na ponodis ki kena samla ki balik pule ki to ki bala trai sethi sepo ki sabar jong ke North East ki ducha bat le nyobeng yaki nakapos kapor kajing sim jongi na kes namar ba la jushim kita kijat kes menchwa barobor kadai namar ba kadai nakaliang joka state government nakaliang joka sarkar barobor ka julong kumta but hakani ka kes ka bomta ka pher ngila bangin take up nakaliang ngila ban sim kam nakaliang jongi kum ki speaker kadang namar ba kadai yaki member jongka house nakalian jungi ngimla ban simkam ya kitu kibam sikibam dei ki member jong assembly the halor kani ka nongrim ba ka platform ni kwaro ban ring lang ya ki nong sonong jong ka North East borok ko we ban penpau ya ka jing persya ka jungi ya ki ba kum kini ki jing keno ba ki jing kento ben yangi ki nong sonong jong ka North East the na halor ka jing karan ka jungi ki speaker ki baper lalu speaker jong ka Arunachal Pradesh lalu speaker jong ka
Mizoram speaker jongka Tripura, speaker jongka Nagaland, speaker jongka deputy speaker jongka Assam, kiwe ngira shimya karai bangin ai ya ka memorandum dan ka representation dan ka jingtho ka ba ngi pen pau ya ka jing somsi bat ya ka ba ngin pa ya ka jingtho sha o prime minister barang ba do jong kari India Narendra Modi bat kumjur sha o speaker jong ka Lok Sabha bakin simkam ya kum kini ki case ibaja nakapor skapor khnang ba kane ka jing sha nyo ben ba ka jing sha kan tho ben ba ka jing sha le ben ka jong kinong sung jong ka North East Brockway kide ban kut no